Ha kaei country ba phi kwah ban leit? Korea. Korea. Mynno ka last time ba phi ïam? Long da don ba ksem kumto te, ksem jong ki. Ksem jong ki mei phi. I long sma kan jing, ksem la jong sma bang hum da. Sma ti de ke. Ti ke te. Ti. Kawang. Ban kawang pat ka mut kumno? Ban kawang ayu kawang mau kawang kano kano. Oi, Bah Mon. Kine? Phi num, ai la video ka? Ïa ne dang kamai poisa la kane ka V Trading App, phi num mo. Ka wa ïem ïoh la po Play Store, la po App Store le mo. Te kane ka app nong, ïem trade different asset ne, like gold, Google, te currencies ruh, ka dei kum US dollar and euros ne. Te ka daw kane ka app sem phi lah ban forecast ne. Ka graph le man ka up and down. Mo, example, nga buh 700 rupees, te ngin ap ïa ka result katto katne por. Hooid, ka forecast ruh ka dei ta ka daw. Phi lah ban withdraw mo, ka withdraw method ruh ka dei directly hapoh bank ne Paytm wallet within 24 hours. Te haba ïadei bad ka jinglehkai ruh ka dei ka own risk, phi lah ban lose money mo. Hooid, te phi lah ban start ruh 350 rupees and use my promo code so that you will get a double in first deposit. Example, you deposit 350 rupees, phi lah ban ïoh 700 rupees. Mo, te sa download ïa kine ki Binomo app na poh description jong nga, ba phin ïoh kumba 65,000 rupees kum ka demo account ban practice. Yes, na bare, na download mynta. Te phi ruh paralok parajor, sa download ka link. Phi ong Binomo de? Description. Hooid, Binomo, Binomo. Am ne ngan share ka link. Nga da ta. Te phi ki sma kumno phi trai, sma bang ne sma kynjing ne? Sma kynjing. Sma kynjing. Sma bang. Phi? Sma kynjing. Te teng teng pat. Long da don ba ksem kumto te, ksem jong ki. Ksem jong ki mei phi. I long sma kynjing, ksem la jong sma bang hum da. Sma kynjing, ksem la jong ruh. Phi pat. Phi jubab re. Phi jubab re. Te hooid, te long kaei kaba sngewtynnat ba kine ki shait peit ïa u Mon Vlogs. Ym dei ïa nga, ïa u Mon Vlogs. Video jong Mon Vlogs. Okay. Ji shang dei twin sem. Mon Vlogs dei ba heh, nga dei ba rit. Te mynta sngi um lah ban wan shane, nga hap wan ma nga. Ban leh video. Ki dei ki, ngi ithuh. Ngi ithuh. Ngi ithuh, ngi la peit. Haba dei twins kajuh kajuh te, ym don jingïapher dur ei. Sha kan. Te u ong ei, ei Montu, leit ki. Nga kyrteng Montu. Let's talk, okay. Te, to, nga ka jingkylli ka long kumne. Mynno ka last time ba phi ïam? Shi taïew ne shi bnai ne shi snem ne? Shi taïew, tharai. Shi taïew. Klet. Balei phi ïam? Ka long personal ne, family problem ne, samla ne? Personal dei, bym long ban ïathuh, tom lei lei. To sa ïa phi pat ka jingkylli ka long kumne. Shu mut, shu buh, ki don ba ong ïa phi ban leit sha kawei pat ka country te, sha kawei ka ri. Tang phi marwei, ym don family, ym don paralok, ym don Khasi, ym don Indian, tang phi marwei pat. Treh ne em? Ta kin shu mut, da don ba ong ïa phi ka mut passport ki la pynleh, ka pisa ki la ai, baroh ki la ai. Te phi treh ne em ban leit marwei? Treh. Ha ka country aïu phin leit? Okay. Dubai. Oh. Dubai, ka mut tu nongphah ruh pisa, donkam ban ai shibun bha pisa. Namar ha Dubai te rem palat. Mo, te phi long da u mrad, ka mut mrad aïu phi kwah long? Ha? Phi? Khla, ha? Khla. Oi, shu bang balei khla? Shu khlaiñ bor. Shu khlaiñ bor. Ba ïoh ban rule kein ïa baroh ki jait mrad dei. Oi. Phi pat u myrsiang. Khla pat myrsiang. Rusing. Phi sah shano phi? Jhalupara. Jhalupara dei. Ka jingkylli kumne long katno sien shi taïew phi kong kti? Easy question, man. Ha? Saw san sngi shi taïew. Music. Phi shah jia ne em kumne teng teng long da phi shong hapoh paikhana em? Khlem mobile, ki wan bun ha ki jingmut jingpyrkhat. Kiba phin leh, kiba phin sa leh, kiba kumta kumne ter ter. Da phi la mih pat na paikhana em phi klet lut ïa kaei kaba. Phi la plan sa jia ne? Sa jia dei. Te sa kawei. Ka jingkylli phi la ju pyrshang ne em ban bam teng ïa ka Colgate por ba shu bniat im to. Lane nguid ei. Ka long kumno phi la nguid? Ka long kumno? Ha? Ka sat phi? La nguid teng ka long kumno? Sat thiang. Phi? Ka sat. Ka sat dei. Te sa kawei ka jingkylli. Ka petrol ka sma bang ne ka sma kynjing ne ha phi? Kynjing. Sma kynjing. Te exam la jong pat. Shu buh, ïa phi phi ïoh lad lane phi shah beh noh na kane ka India jong ngi. Ha kaei country ba phi kwah ban leit? Korea. Ni la tip nong Shillong. Ki nong Meghalaya jong ngi kynthei baroh shi Korea. Te tang kumta hi dei. Khublei shibun ïa ka por jong phi ma. Phi shait bam almuri? Itu ho. Ha? Tong phi. Mrad aïu ba phi. La long ba phi itynnad ba phi sngewtynnad ta ka daw phi kwah ban long ta. Mrad aïu? Lion. Lion. Ba long king beit kumto kein. Ba rule beit ïa kiwei ki. Aïu, ba sngewtynnad. Te tang kumta hi, jingkylli. Dei, khublei shibun. Phi shait bam almuri ne em pat? Itu ho? Bam bha ne, phi shait bam na? Teng teng. Pani puri pat? Ju bam, phi bam tang almuri. Dei. Jait ba phi bam. Te ka jingkylli ka long kumne. Ïa phi sia baroh arngut nga. Bas sngewtynnad sha jingkylli. Dei. Te ni pyrshang dei. Te ka long kumne ba, tharai ha ka shi taïew eh, katno sien phi kwang kti? Wei, sha ba jingkylli. Katno sien kwang kti te? Phi tip em ka mut aïu kwang kti? Da tip bha re. Da tip, phi tip ka mut aïu kwang kti? Kwang kti, kwang kti te, ngi dei Khasi baroh ngi sngewthuh. Kti dei kaei? Kti kaei te? Kti, kawang. Ban kawang pat ka mut kumno? Ban kawang aïu, kawang maw, kawang kano kano. Trai lah ban ithuh. Te tum ju mlien re. Phi ju mlien re. Ju mlien re. Phi? Haj da ito ito kam. Em long phi la leh teng ne em pat? U rang don lait shaei ma. U rang don lait shaei. Phi la leh tang. Ini ana sa. Sdang thok ta leh leh ta tang tai ini shait leh teng trai duna pat. Te peit mynta i la kem kti shibit leh na ini. Te ka long kaba sngewtynnat trai ini ong ju leh, ini ong leh hi. Te sngewtynnat pat i ka jubab trai ka long. Ka long shisha. Ini trai phi ngam u rang hi em kum ong ini leh beit hi. Phi thok. Ta ka daw nga ai prize tang ba ithuh hok. Nga long ai phi. Tang ba ithuh hok. Tang ba ithuh hok.